Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka seng saiñ pyrthei National People's Party ka la nang khlaiñ shuh shuh katba nang mih ki sngi ha them Ri Bhoi. Hadien ba ki nongïalam ba radbah jong ka United Democratic Party, ka BJP, bad ka seng Congress ki la leit ban ïasoh bad kane ka party ha ka jingïalang kaba la long ha Nongpoh, Ri Bhoi District. Ïa kine ki nongïalam jong ka seng UDP, ka BJP bad ka seng Congress la pdiang sngewbha da u National Vice President jong ka NPP u Bah Prestone Tynsong ha ka jingïalang kaba la long ha Nongpoh, khnang ban ai jingkyrshan ïa ka kyrtong jong ka NPP ka Kong Magdalene S Mawlong, kaban sa ïa aireng ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla kaban sa long ha u snem 2023. Ki nongïalam ba ha khmat jong ka UDP kiba la pynïasoh sha ka NPP ha Nongpoh constituency ki long hapoh ka jingïalam jong u Bah Lawrence Nongrum bad u Bah Rayonald Kharkamni, katba kiwei pat ki nongïalam jong ka seng Congress kiba la pynïasoh sha ka NPP ki long hapoh ka jingïalam jong u President barim jong ka Nongpoh Block Congress, u Bah Plelad Tiewsoh bad kiwei kiwei. Nga kwah ban pynshai khamtam ïa phi ki nongkyrshan. Kane ka issue kaba ngi shim, ngi da pyndem ïa lade ha ka jingbuaid. Ym dei ba ong ngi leh sarong. Hynrei nga ong phi, ngi dem bad miet bad step ba U Blei un ai ka jingshna ba ngi lah ban weng noh shisyndon ïa kane ka jingeh ha kane ka por kaba ngi synshar ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Bad ym slem shuh ruh, ngin sa shim sa ïa kito ki hynriew tylli pat ki jaka kiba dang sah. Khamtam eh ka Block 1, Block 2. Don kiba phi ki briew kiba sngewthuh. Ki nang pyrkhat ba ka Block 1, ka Block 2 shah knieh ruh Assam, dei kam dei kumta. Ka Block 1 bad ka Block 2 ka don kawei ka notification kaba ngi ong ha u snem 1951 da ka jingïasngewthuh jingmut lang la aiti ïa ka Block 1, Block 2 ba kan leit shane shapoh Karbi Anglong. Te mynta ka jingïapynbeit beit ka long beit tang kawei, ba ngi na ka sorkar Meghalaya ngin kyrpad ïa ka sorkar Assam ba ïa kine ki jaka kiba shong ki briew ki jong ngi ban pynphai noh, ban retransfer shapoh ka jylla ka jong ngi. Ka dei kata, ka dei ka issue kaba ïadei bad ka Block 1, Block 2. Te nangta dang don shuh nalor ka Block 1, ka Block 2, sa kiwei kiwei ki jaka. Shatai sha Jaintia kaba ym dei ha Block 1, Block 2, kaba ngi ong ka Khanduli, ka Psiar. Kita ruh ki dei kiba long disputed. Te kine ki dei kiba ngi kwah ba ngin pyndep la kumno kumno ha une u snem. Haba ngi pyndep, mano ban suk hadien habud? Ki khun ki kti jong nga jong phi. Haba la don shisha u pud u sam uba da ïohi kynkreng, uba ngi da ïathew ngi da ïawoh, nga ong ïa phi hadien habud ngin ym don shuh ka jingeh bad ka Assam pateng. Ka jingïaud ïa kane ka surok na Nongpoh Umden kaba mih sha Sonapur, nga kwah ban ïathuh lypa ïa phi mynta. Ngi la jan khot tender kumba 70 klur tyngka. Nga ïathuh lypa ïa kata, ïoh don ba kam ei. Namar por election ïa lok ba kam ei briew. Te ïoh don ba kam ei, nga shu kwah ban ong ïa phi, 70 klur tam ngi ïoh sanction ïa kane ka surok nangne na Nongpoh Umden kaban mih sha Sonapur. Ha ka first phase ka poi kumba 70 klur tam. Tang shu dep khot tender ngin pyntrei noh. Ka Umsning Jagiroad mynta ngi la dep khot tender. Sa tang khyndiat sngi ngin sa ai ka work order ban pyntrei. Kane ka Umling Lailad kaba mih phra spah, iba dang shu ni tip bha. Ka kam ka la ïaid sha sha. Nangta na tei shuh ka surok na Mairang shaduh Rani, katei ruh ngi la pynbit la pynbiang, ka kam ka dang ïaid sha. Balei ba ngi kwah nga ong ïa phi ban leh ïa kane? Namar ngi ïohi ba ka roi ka par kan jia ha ki nongkyndong jong ngi, dei tang lada ngi ïoh ïa ka surok lane ka lynti ka syngkien kaba bit kaba biang. Bad ngan ïathuh ïa phi hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei naduh 2018 haduh u bnai March jong u 2022, kaba ngi shu ïashim lum som ïa ka jinglut tang na ka surok, ym duna shuh ïa ka 6500 klur. Mutdur ma phi haduh katta. Kata ka dei ka kam kaba ngi na ka liang jong ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong u Conrad bad hapoh ka jingpeit jong nga ïa ka pyrdi, 6500 klur ei ei ngi la pynlut na ka bynta ka jingbit ka jingbiang ki paidbah jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Te nga shu tip ba ka party BJP ruh ka long kumta mynta. Don ki nongïalam hangne ka state haba leit buh appointment sha Delhi, ki ruh ong nam minimum 5 sngi hapdeng Delhi. Te sa 5 sngi Delhi minimum ka phi. Tang i bai bam man ka sngi u la poi shaba haba. Kheiñ ma phi kata. Te na kata ka daw nga ong ïa phi, ïa mynta hi ym don da kawei pat ka party. Ha Meghalaya la dei beit tang ka NPP. Ym dei ba nga kren rong sarong ba nga don ka NPP. Hynrei wat tip ïa ma phi phi map ïa ka jingshisha baroh. Dei tang kane ka party NPP. Kwah ban ïakynduh ïa kita ki high command. Ha kano kano ka por ngi lah ban ïakynduh. Hangne ïa ka jaitbynriew ngan ïathuh ïa phi kaei kaba nga ïohi kaba nga ïohi shyrkhei ka long ba kiba bun ki jingpynsngewthuh bakla. Bad kiba bun ruh kiba ngeit ïa kata ka jingpynsngewthuh bakla. To ngin ïa husiar. Nga kyrpad ïa phi sngewbha ban husiar. Wat shah ïalam bakla. Namar ha ka constitution jong ka ri India ba phi tip, ym dei ban long MLA hapoh Meghalaya tang u briew ba na Nongpoh, lane tang u briew ba na Pynursla. Hynrei lada U Blei u khot, u ai ka sap ka phong ban shakri ïa ki paidbah, nga tharai dei kata kaba donkam eh ïa ngi ki paidbah jong ka Nongpoh bad ki paidbah jong ka jylla baroh kawei. Hadien ba nga la mih na ka party ha u bnai January 2018, ba nga join ïa ka NPP bad ba ngi la lah ruh ban thaw sorkar. Kaba nyngkong eh ka kamram jong nga kaba nga leh ba phin tip ki rangbah, ka long nga leit khroh, nga leit dior ïa Mahep Lapang. Nga ong ko Mahep, phi la shah kynjat ha ka party Congress. Wan ryngkat noh bad nga ba phin long u chief advisor jong u Conrad bad u Prestone. Bad haduh mynta i long u chief advisor jong ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Kata ka dei ka burom kaba ngi ai ïa une u nongïalam.